Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka jengja accident hanong ba Shillong, ka baju jabet man kapor. La kilong ki kali saushaka niki arshaka rukumjo, ha ka ba ki Nongñiah ki junya pinstep. Ha ka janmi jong ka khat sautrik unai tung arajar apusan. Ka wei ka Trok ka badan your registration number AS lai iwei C iwei hinyo pra. Kalalit ban Tynrah ka wei ka Alto ka badan your registration number ML shpho A Nongñiah prasan. Haduh banda pra. Kani ka jengja accident kalaja. Ha ka janmi ha ka por kumba pra arpo minute AA hajan kalat bandet cha office trekam ka Shillong Municipal Board. Kate ka kali Alto kadai ka bala long try da u Amar Singh bat ka balanya da u Milan. Layo jing tip ru bahadian kani ka jengja Nongñiah kate ka Trok ula Phet Krad no na kate ka jaka baja ka sha Tynrah. Hadian kani nakalyang ki bor pulit kilawan poi ha kate ka jaka bat kilatan no ya kate ka kali baja accident. Shosho layo jing tip baha kani ka jingja accident omshum ladan uweiru upaminsaw lat no tang ka jingjat bat ka jingpra ka kali Alto basha Tynrah nakmat.